Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay yupi baru kinigilonggi khubor bamda kasni. Kaying bishar ka bakantup yakinong bishar UPS ka Supreme Court haka khatlai turik urimpang kala hukum ban penduk no ya ka CMG University ha Meghalaya. Da ka bapen scam ya ka rai jung ka sarkar jilla ha usnem 8,000 khatsau ban khang ya ka ne ka jaka puli halor ka jingkeno kajing penyat bakla, kajing bamdan akor ber kajing temu thong. Ka hukum penduk jeng usnem 8,000 khatsau, ka bela penmi da ke sarkar Meghalaya, kala kedau yaki babon kajing penkhen. Ka hukum penduk jeng usnem 8,000 khatsau, ka bela penmi da ke sarkar Meghalaya, kala kedau yaki babon kajing penkhen. Ka bench ka bakentup yaki nong bishar UPS Nara Simha, Bad Usandip Meta kilapen scam ya ke hukum jong ke jela. Da ke baweng no ya ke jing betha jong ke yung bishar bahakli du jong ke Meghalaya ha usnem 8,000 arpwe. Na ke bentaban bishar biang ya ke jing pendam. Ke yung bishar bahakli du kelasyam ya ke jing ai jing mun bala ai da ulat ke jela Meghalaya ubakum u visitor ya ke skul ba ula ai jing mut ban weng no ya u Chandra Mohan Cha CMG. Kum chancellor bat ban penduk no ya ke skul ba nalor ban weng no ya ki kerdan PhD MPhil bat BN ki bala ai klam da ai da ka an. Ka hukum penduk jeng usnem 8,000 khatsau ka bala penmi da ke sarkar Meghalaya kala kedau ya ki babon ki jeng penkhen kentup ya ke jeng thung be an ya u chancellor ka jeng bam ya hap pisa ka jeng bam la ban ai ya ki kaipon badon kam bar ka jeng penhe klam jeng bet ya ki jaka puli bashabar jong ke skul ba. Ka Supreme Court kala penpau ba ka sarkar Meghalaya kala ai ya ka CMG University kilat kilanti ki babiang ban penbet ya ki jeng penkhen jongka. Ka hukum penduk jong ka sarkar jela ka long halor ki sakhi ki babon ba jong ka jeng penyat bakla ka jeng bam yahab ha kaliang ka pisa tingka bat ka jeng le bom sotnyo ha ka puli puthi. Ba u chancellor jong ka CMG ula thung hi dala di klem ka jeng menjur ka badon kam na ulat. Kumta baru ki jingthung hadin ka tol kentup ya ka jong unomi kman la penong be an. Kani ka hukum penduk no kala wan ra ru ya ka jing tokit persya ya ki pulit Meghalaya persya ya ka skul ba uja bat ki bahayeng jong u. Ki badai ki nongkit kli jong ka CMJ Foundation namar ba kila keno ba kila thok ya ki hajar ngut ki samla puli da ka ba ai ki sirnot degree thok ha ka jaka jong ka pisa. Hadin kani ka Enforcement Directorate ED kala register ru ya ka mukat duma bala thok pisa kat kum ka jing pinna bala penmi da ka ED ha ubnai nai wing jong usnem bala dem. Kumba 8,000 sanspa nyo photuli ki kadan puli thong la ai da ka CMG University ha preng usnem 8,000 shipau bat 8,000 khatlai. Kala benrap ba ka jing yo nong baro na ki kam runar la khen hadu pra phulai pon san pho ar klor tingka na kini. Katnat kala penyeso ya ki mar ki mata ki basyong dor pra pau ndriuklur tingka.